Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Shnong Mawhiang kabahap hapo ka Mawhiang constituency ha ka henyo terik ubnaya yong arajar arpuway kala Rakhe ya ka Jingdap Snem pura jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong da ka bapenlong ya ka jingile kai bapher ha padang ki nong shong Shnong ki bakenthom nado ki Rangbah hado ki khna samla badru ki hep ki barin hagani ka snila samru ki khusnam shi ki rew temmen jong ka Shnong Mawhiang bat kumjuru lapun ko burom syaki school ki badan hapo kani ka Shnong ki bala ai ki jing syakri syaki khna school jong kani ka Shnong ya kani ka jing Rakhe la plido subdivisional officer jong ka Mawhiang ha ka bali don lang ru uba Himalaya muktan sangpliang ubadalong kum ukongsan